bhai phi ki nong pet jong forefront media mentang i don hang pok yang nong ba stadium kabadan West Giant Hills kabalak long ya ka snikot jong 6 Meghalaya games but mentang ini kren pindiak halor ka jingjok jong ki katu kat ni ki nong ni le kai de mentang hang ni ngadon but I best athlete filaban batai sha ka kerteng ka jong phi but kumnu fi sngo fi yo ekani ka best athlete Keteng jonga ide damika arlingdo nga aingo shay ublay namar blay udon rangkat bibat nga hakane kalenti jonga ha sports career jonga nga ai kublay ro ye family jonga baki support be nga ba di kam tami coach jonga ro kumjo ba le ro nga ko ban ai kublay ye kasai mar kala pen yarap nga shibon ban ai ngi kajing practice ba la irap ingi shibon ki athletes ro ban achieve ki goals jangi pangkre tangala pangkre bahahi ye kane ka game ngala practice bahahi ngala target hi like goal janga ban your best athlete bal bangan job haki events janga role model ani ba kham I men sim ha ba pin don ha kane ka sports role model janga dei himadas namar bling ade 400 meter racer le baha yo men sim kane I the mentapre va fio ekani ka first runners up kam te fisngo kumno halor jang kane nga sukmen ba ka ai Meghalaya jongiro kala support ingi bang ngi kum ki athletes baro ngila ban chimanta hakani ka game kila ai mse mingi ban ki show khaman haka sports career jongi ki athletes ba ngindera ban give up letting him job ne letting ram ro ngide ban achieve ba ya kata goal jangi ngide ban tur ba shakman kombo ong to ka team song nyam ba chifrang last time ngidong potura ngila experience kato ka long success but menta ni sotanat ba long success ba but ni kumbangilong ki holder champion mention ru menta usnem ru ngilong ki champion da kabangyo ya kata medal ko makila ong 378 jawan dikindiat halor ka jingpen kre ka jong phi ya ki athletes mo na po East Khasi Hills bakin poisha ka thong nagi East Khasi Hills ngidan nagi discipline ki fair baro ki discipline ngila shimenta no kata ru ngidan ki dimo desa kay ba ki demonstration discipline na ki mau point ki traditional gitu ki kumbalong na tura na East Khasi Hills but na juai ni la perform hai to ni ki khna ki jungi kila kemen ba bat kile bakilio ya ki buram ha gitu ki traditional sports kadone ka jingkerman pre na ki athletes ki jong phi mo na ka East Khasi Hills bakin represent par haki weki level ha ya kata mla benen na ki East Khasi Hills kalong ka kimi jong baro ki discipline ka sport hakani ka jelam me kali ka jungi bat ki komba fitip iya ki East Khasi Hills ka Shillong ka state capital hangti hingi jusdang ki bar khoj bat sotanat bat ki ka spread sigiwir ki district hakaba ngilala anangla ban kumbala I report mane working president nakaba kindiat ki discipline ki balong haka mekhle game ka ban ningkong ka bar ka balai mantang lala banang increase naka arpusau discipline shaka arpusau tuli habat santli ki dimo discipline ka kintin I men sim na ni ka message ka jong phi ya ki athletes baro nga sotanat bagani ka government ka la invest have dealing bagani ka sports and game kalau kamde ka kumbalaong manegi chief guest kadai naman ta ka jingyo nong jong ke youth ki jongi but kani ka jingle jong kani ka sarkar ka bamanta ka jingalam jong ni chief minister Conrad Sangma but sports minister ba clear kalau ka bakila invest ka ha ka badai bha naman ta ka youth jong ka jala ka bi ki jongi kindiat flaban batai halor ka jipen kre jong phi ki athlete ki jong phi bakin poisha ka jing job mo oh ya kata ka jing pen kre ki athlete nyinda la bahaban pen kre agar kom ka ba bek bitenat ka jing syala da ngila ban pen kre ngidang ka jing kermen ban poisha khmat tan en re ngimdan ki facilities ki babiang apo Kariboy district ngimdan ki infrastructure ngimdan ki madan ki babiang anta ka daw ki khana ki training hakti anta ka daw ngimla banda poi than sakmat penrengi kerman ba laraka sarkar ka phaikmat saka Kariboy district man penio infrastructure na banta baro ki contingent ki na banta baro ki discipline ngingai skam bangin sala banang ki kamse jrong su kamse khmat su di na Kariboy district pede katnu ki bayo ki medals katnu ki bayo bronze katnu ki bayo gold ami kata ngamla banyam te ka
Itali pada kadai si spa Southli bar khoi kimeda. Oh na bentaki atlet. Game Iman Sim. Na bentaki atlet ngasnge ban Iman Sim ya ki bayo ya kana ke platform kum kana kami gilia game. Madang don sibun ki we ru ki bom yo benta ten rai da jing tre stom jengki. Ken pen kere miki nge sayo ki next Meglia game nang ta ban pen kere na benta ka national game. Tengah kerpat ki khun samla jong kadong ka thain bat. Baro jong ka state ka jongi bakin pen kere nak benta ki game ki banwan.